Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hapdeng u lyoh ba dum, uba la wan tap ïa ka ïing ka sem jong ka Kong Promise Marwein, kaba la duh noh ïa la ka ïing, ba ka ju shong ju sah, bad ïa la ki khun ki kti na ka daw ka jingpluh noh jong ka ïing, kaba la julor, bad kaba la ingkhong na ka jingbam shngiam jong ki thylliej ding, ha ka 5 tarik jong u bnai Nailar, mynta u snem 2019. Mynta ka la ïoh biang ïa ka dur khmat kaba phuh samrkhie da ka jingtrei borbah jong ka Mawlai Volunteer Corps, kaba la pynshna thymmai da kawei pat ka ïing, ba ki khun ki kti bad ki khun ksiew jong ka Kong Promise Marwein kin rieh tngen na u slap ka sngi bad ka lyer. Kum ban shu pynkynmaw hangne, ka ïing jong i Kong Promise Marwein, kaba don ha ka shnong Umjathang, kaba hap ha ka thaiñ Mawsiatkhnam jong ka Mawlai constituency, ka la kem ding kyndit kynsan ha ka por kumba 4 baje eiei nohphai sngi jong ka 5 tarik u Nailar 2019, katba kane ka longkmie bad ki khun ki kti ki dang don sha lyngkha. Ha kum kane ka por ba ka ïing ka la kem ding kynsan, i don tang iwei i khun ksiew shynrang iba kyrteng i Kotbor Marwein jong ka Kong Promise Marwein, iba dang 1 snem 7 bnai ka rta, iba la lait im da ka sait na ka jingïohsei biang por da u hynmen jong i uba dang 7 snem ka rta, ïa uba la tip kyrteng kum u Nangshai Phrang Marwein. Ki dkhot jong ka Mawlai Volunteer Corps hapoh ka jingïalam jong u MDC ka Mawlai constituency u Bah Teiborlang Pathaw, kiba la buh thong ban pyndep noh ïa kane ka ïing ba thymmai ha ka sngi Saitjaiñ jong ka 24 tarik u Nailar 2019, ki la hiar sha kane ka shnong ban ïarap pynshna mon sngewbha ïa kane ka ïing shuwa ban aiti noh sha i Kong Promise Marwein. Nga mynta nga kwah ban kren na ka bynta kine ki paralok parajor ba kine ki rangbah baroh khoit ryngkat ba khamtam u MDC ba nga dang shu ithuh nyngkong. Tang mynta ka sngi hei ba nga da ithuh shynna ba u long to MDC, ba shi katta tang nga shu sngew ta ki ktien ba ong MDC ta ka khmat pat ngam da ithuh thikna. Hynrei mynta pat ta ka bor ta ka jingïalam lynti ka jong U Blei pat u la ïarap ïa nga shi ka dei eh shibun ba nga dap da ka jingsngewnguh ka jingainguh ha U Blei ba U Blei u la plie ïa nga kata ka lynti kata ka lad. Bad naduh mynshuwa ba nga jia ïa kane ka ïing naduh 5 tarik ha une u bnai ba nga i lei ngam shym don ba nga long kata ka nongrep ba nga leit trei man ka sngi sha lum. Ha kata ka sngi 5 tarik nga leit trei nga la mih dang step nga la leit sha lum. Ngam poi pyrkhat ïa kane ka jingjia ba ka jia mynta ba ynda la dap ha ki saw shiteng. Nga tang nga la am ka jingtrei baroh shi sngi tang ka sha sngi ruh nga khlem wan dih re nga ong ne ni da miet syndon ba nga tang kham dep ïa kane ka kam. Hynrei dap antad sha ki saw shiteng wan pyrta kane ka khun ba pdeng hana ka ong. Ei mei la ing ka ïing hata te shu kyndit ryngkat te. Nga wan mareh nga mut nga wan mareh sha ïing hynrei ta ka kjat nga ka bek da dien. Ta pat nga shu duwai noh ha U Blei ne balei ka jia haduh katne. Mareh ruh ngam lah hynrei ngan shu aiti noh ha U Blei, U Blei un ïalam ïa nga ïa kaei ka lynti kaba bha bad U Blei un mareh shakhmat un plie kata ka lynti ka lad un them ïa kata ka ding ba ka la ing ban pyllait ïa kino kino ki jingsniew baroh. Hynrei nga buh ki jingduwai ha kata pat nga sa kyndit bynriew bad nga sa poi shane sha ïing, ynda la poi shane sha ïing pat hynrei ki briew ki la dap sawdong kane ka ïing ki dang la don ki nongrah um ki nongtheh um ki nongïa pynlum lang ki long khot long khai kiba don sha kynriang sha kynrut. Hynrei kata ka ding ba te ka la nang klang ka la jan lip man da wan nga te. Hynrei nga ngam shym ïoh shuh ïa ka ïa baroh tang ba tang ki lok kiba don ha kiba la wan poi shuwa ki la pynkyndat sha kynriang sha kynrut kiba don sha baranda kiba don sha duwar kiba don ha ïa ha ïa te ïoh sa tang khyndiat i tiar i tar te. Mynta hynrei nga dap da ka jingsngewnguh kaba khraw kumba ine i Bah MDC i la wan plie kata ka lad ka lynti ïa nga ba pyndap biang kata ka jingkmen ha ka dohnud jong nga ba i la wan ai kane ka ïing kat kane ka ïing i la wan tei i la wan sah te hynrei i la shu ïa sah ïa dem ine i ïing trep barit te baroh shi khon shu la ïa thiah la lynga no khunlung tang thiah tang dem ruh shu lynga baroh shi mynta baroh shi kata ki sngi te. Tang thiah tang dem ruh ine khunlung nang la shu kang kau shi kau kau shi kau bym ïoh jaka thiah shuh te. Hynrei mynta pat la dep kane ka ïing te ngi la ïoh kata ka jingsuk kata ka jingkmen. Tang kine ki kyntien kiba khyndiat nga ainguh bad nga sngewnguh ha U Blei bad ryngkat kine ki rangbah baroh ba ki la wan ïarap sngewsynei ïa nga ki la wan ai ruh ka wan ai jingai sngewsynei ki la pynim ïa ka bam ka dih ïa ngi. Ka jingjulor jong nga ha ka ïing ka sem jong nga te Namar naduh nga la long rynïeng katne nga la kynshew, nga la buh, nga la da long kata ka briew kaba duk ruh nga la kynshew baroh shi katta te khyndiat khyndiat nang ïoh khyndiat dang thied dang ïoh khyndiat dang thied te nga la pynlang nga la lum nga la lang te tang ki tiar ki tar ba pyndonkam ha kane ka ïing ka sem ki tiar ki tar ruh ki jaiñ ki nep ryngkat bun ïa ka lak te la palat ïa ki tiar ki tar te, te khamtam bad sa te ka kor suh jaiñ te ka kor suh jaiñ ïa lei kum kato ka jong nga te mynta la lei thied 10,000 kumno mynta hei ka tiar suh jaiñ te ba la biang lut la biang lut te ka tiar ki tar baroh khoit ka tiar suh jaiñ tang ka kor ruh bun la lei thied mynta bun 10,000 kane ruh bun ïoh kata ka kor nga ba ka dei kor myndai ong kor bha la ïoh lut te ki tiar ki tar bun trei. Ym don re mano mano haba kane ka khadduh ka sha shong ïing man ka sngi. Hynrei ha kata ka sngi pat ka ong ngan leit kheit soh mynken khyndiat te nu khyllung dang thiah kumne da ngan ban thiah leit ni mareh kheit soh mynken shalum. Te te kane antat ka dang shu poi sha lyngkha soh mynken dang ïoh tang shi kdong. Te te la ïa pyrta pateng pateng te la poi pateng pateng te. Nga la poi shuwa nga ba nga don kham hajan, nga la sngew shuwa nga, nga la wan mareh nga. Te kane ka khadduh te ka dang wan mareh hadien te da wan mareh kane te ka ding la sah sa tang ka. Ïa kaba kum u MDC na i bor barit nga la pyrshang ban ai ka jingïarap ka liang pisa ïa i. Te hadien ba ngi ïoh ban ïakren pat bad i haba dei ba kane ka jingjia ka wan ka jingpynsngew ha nga ban ong ba namar ba ki hap ban sah tang ïa i ïing trep barit ba bun ki la ïa sah lang sha ki ïing ba ha ïing tu. Te ngi la lum ïa kane ka Mawlai Volunteer Core Committee. Bad kumba phi tip ba kane ka jingthmu jong kane Volunteer Core Committee ba ngi seng naduh ba sdang ruh ka dei beit na ka bynta ba ngin shakri para briew lane ki para nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Ïa kaba ngi la rai ba ngin pynshna da ka ïing ïa ine i kong ban ïoh ban sah ban lait na u slap na ka lyer baroh. Bad nga la ïakren ruh bad BDO kaba dei bad ka jingïarap na ka bynta ka ïing baduk ïa kaba na ka liang ka sorkar kan ai, na ka liang jong i ruh i la kren i ong kan sa ai ka sorkar tangba kan kham bam por khyndiat. Te ka wan ka jingpyrkhat la ka bam por te ine i kong sa shei. Kum i long kmie marwei ba kit ïa ka ïing ka sem. Ka pynlong ïa ngi ba ngin pyrkhat ba ngi la rai na ka MYC ka Mawlai Volunteer Corps ïa ka jingthmu jong ka ka motto Service to Mankind, Service to God ban wan ban pynshna ïa kane ka ïing ba i kong in ïoh ban sah bad hadien ba la wan ka jingïarap na ka sorkar in sa nang lah ban pynbha na kato ka pisa ban ïoh na ka.